Ka kamrep kalong kam ka bapeni kisabha ladai kun samla jong ka bri uhnya trap kipai baterai pensisya ke semla Helmon Kar Soman ka berkuwi na ginangrap masyong masa hamor kanang blok ka baim da ka baterai ki kamrep kamriang. Ka te kesamla ka dek bala pendep ya kejing pule ha ka Bachelor of Arts harin berladap di ketinggi kerdan pule kalajit bantri ka kamrep ka balhikai da ki kemi ki pajoka. Ha ka jingkren bat ulat pakai kubor ka bala long hayo pun inam ya ki juhur ki jab bat ki sentu ki skut ka bala pengiat dak office jong district horticulture is Khasis district menha ka laipo tarik unai lur arjar arpar ka bala long ha all saint cathedral hall ha shillong. Ka te ka yo pun inam ka laktik ya ki samlan nong rem kalala ban pendep ki kerdan pule bapher dak bawan ra aru ki juhur ki jab tiba ki larep ban wandi ha ka te ka yo bala penlong dak office jong DHO. Kasamla Helmon Kar Soman kalai turu bamenta kalade gapor ban lek paino se kamrep kamriang mat omla syu ban ye penyo ye ki kam sarkar namar ki khun samla menta kim debut than syu ye ki dinjat jong ki kimi ki kpa ki belaju im ke kamrep ke kamriang syu kal ong ru baga bahas bun ni samla ban lek paino se kamrep ban ye ka pelut ye gapor ban lek apply ki kam sarkar namar ki bun hi kim ju kam yo ye ke kam sarkar. Kasamla Helmon Kar Somat kal airu ik kubor sia borok di samla jong ajela baga jingnang jing start kalong beran kam nri ban up kami lenti ban yo ik kam sarkar kalong ka bae sisa walada lala ban pendep di kerdan pune bapher kan bahasi bun balik pai sala senong ban le ki kam la jong lang bagi kam rep kamriang ong ke samla ha kini ki por ki babanta kom dan kam syu ban dan hikno kini ki kenhun nri kerdan kam tang ban minat ha kam la jong bat ke jingyoru kalong bobiang lada tresistom ong gete kasamla bat susu kal ong ru lada phai si kamrep kamriang shibun ki jing mantoi la banyo naik office sarkar leng ba ki blok ki office rikam jang kamrep kamriang kum ka horticulture bat ki wei kum bakalong mentamo ngi babun senong kendong ngi senong kendong mo tang la yo iki jing nang start ki ba khendek khnsoi ikiu shalong i wan population ni ndang ile shalong ila chaitu banram te kapelong yaki ba kim trek syu ban buat ikadin chat jong kilong kemi kilong pa jongi te katkom ka jing slupu janga kalong ba habang apet mo hari khasi jongi ka ka masih ka bang kwa ban a shikun samla kalong ba hadien bangila de bi jing pule ngilet phai mo khamtam ngi wan nong kondong ngi sungthu bahai kata bangilet phai sala shnong jongi kamat bangin ngin pet ya kanuksa kan baki kemi ki pa jongi kile kamot bangin shimti te ka kam ka baki kemi ki pa jongi kila le namar ban wat ka kam sarkar matangin mo yo syu takadaw kapilong yang iba ki khun samlahi kadang kam yaki bakin yang halaki jang kicat bakin seng yalaki kam kicam ngani thok khanai phi khndiat mo ngaru menchuang ngaong ngai long abun cing cing perkhat kumnu ban yo kam kumnu ban yo ba man yo di hendrailing ba kan ka Department of Agriculture kayarap ngalek wat ikilat kelinti kumnu bakan ai cing hikaya nga kumnu bakan ai ki training nga ki ba fer nda pi wat kilat kelinti ka blok kalak be ban yarap bi kata dah hadu menta ngaladep ban training hadu la bun teli ki training bangayo de kam ling ba kini hiki ai men siam nga ling ba kini ki exhibition ba fer ling ba kini ki competition ba fer ling ba kini ki ling ba kini ki cing de johor ma ki ba fer ki ai lat ingi kamot ka cing ya nong mangni ngila yu anong ba yalade nang kata kada ki pensilur hi kata kurukom bat lada ki khun samla senrang le lada ki kloy ban drep ban riang mo ban buat kita kidin chat ki kemi ki pa chongki kamot ba katnu kalong ka ba im nong phate yaki kim dan kam syu ban wat kam shwai kim dan kam syu ban yakhi kim dan kam syu ban rong gitu ki seng ki ba lai phu chat kurukom ka ba pen sat ai kai ka por ka chongki lada ki smart hi ban kada di gajing macing perkhat chongki kumnu baken thau yakilat kilenti mo ban wat hi kumnu baken en phai ya ka khmat chongki sha kum ban chuang mangidan ka blok hapok senong hapok thau kum ngi dai ban lek mi kan chaki bangin ya sha bangin yai keli jing mo yaki kum no bakin ayangi kata kalat kalenti ba ki training ayu ka ba pen imja yangi te la shai lis ngi hadian habun kata hi ka de masih chaki kun samla ba kum no bakin yang halaki changki kan ada BA the Helmon Kar Soman bulan jok kita ni tak kadang tengah de kong de Helmon Kar Somat na mau kenang blok dan tak bunyi tu buat komisi ban warna hak ni kayu minap to kaban ning kong kabang ngakwa mo ban si benta namar ba hi ha kani kajuk ba menta long ba ngi ki samla mo ngim yo ka kam ka babet ka babiang teling ba kani ka department jong ka horticulture ngi yo kan ban long ha pagi peli ko mi kani kalat kalenti long kai men sim te yangi kumno bangin ya chaprang kan bangin nom le ran moy ka kam ka bangi tre na mar ngi de na nong kondong te kumta kan ngi yo ban
ra kita ki johor ki jongi ma nasional na thau bingi ban de chane kan lada mangi ki badang kham khna la ni ki badang kham samla lada ngim le ya kan ka kamanu pat bande ya ki tenga ngasmu tenat bat nga ai kajing yaro mo ya kan ka horticulture department ka ba ai museum yangi ka ba pentip changi ki nasional mo syaki blok bangidon nang bangila kan banwan ra akum ni ta kamut ka ai museum te yangi banang ni syakman bangin nam sadum la ngin nam sabit kamut bangin yang halaki chongki kecat bangin nom le ran kan ban mi syakmat la kalong hakanu kanu ka por ne hakanu kanu ka caka ka baki penlong ikanu kanu ka program kadai kata bapiong kata kala along himentaru namar ki babuan hi kena samla mentalong kumangong ipi ki saliate bandrem tiki wat be ka kam ka basuk te ha ka jing sutho changa pat de long ba haot nga marway mo ngalong kentei beriu lada ngalong senrang ngarep namar ka kam rep kadai ka ba ai jing kermen mo yangi klem ki jing thong klem ka jing bam ngin namla ma ban em ta ka daw ka kam rep kadai hi ka badan kam ken wat lada kam tam lada ki kena samla mentang ki bal anang lastan ada kisim kiai kene ka kam le ka imnong bahate ki namar kum bingi syari khar urep si trok artrok udang kamai udang rep marway ngi chane badangi rep tang ban yo ja syong na tang ban yo ka bam te ngim perkhate kalawai jengi lada ki samla menta pade lada ki dan ni kata kacing temu ya kalawai jengi nane khman kamar haba ki rep kin rep hak ta kurkom bakin yo nong bakin im bah kalawai ka jengki kamar ki lang ngin nam pan johor chote na wai kari kamut ilada pinari la jangru kata hi ka bang kwa ban ong ba ke kun samla ki dei ken ban chim khia ken ka kam rep mo nang ni sakmat bakin nam rep chotang ban bam kan kamut bangin rep hadu ban dayu ban mo ban supply shawai ki jakaru te namar ki johor ki badan hani hame khlaya chungi ki long ki babha sudah long compare te ada khampang chinong kendong mo ki kendeu ki dang baha ken jadang ni rep jing sutho jong nga hi long kaban kong kacing nang start ko long kabadan kam ngidei hi benang ban start tang ba kabasusi ko long ba bun sin ki kena samla menta ha ba ki lanang la start ki le ran te ban rep ham tam ngi chnong kandong le ran ban rep te nga pa de long ha ka nga suka ban ajing mut kanya ki para samla mo bakin nam long ban le ran bi te bakin dan kata kam sim gajing syapting dan de gajing ban bu ya kata ka ya kacing do men sim kan ka ba judan hangi mo syakinong kendong tenang ni syakmat kamut ba ladang inang istaru ladang inang hi ban kamai kanu ka kamru kadai ka kam hi ka bangi dai ban trei namar ba ka sorkar kamla syu ban ai kam sorkar ringi na kata kada ko ni ka kam rep lu kadai ka kam ka ba ai cing mentoi te yangi ladang inang kumno ban kata ka wai kadang kalong arta ka cing smart jongi kan ba ban trei sitom kan te klem ka cing trei sitom telong ladang ni trei kanu ka kamru ngangat kan namra kan naman ra ka cing mentoi yangi kan Abang-abang